Da kine ki khyndiat sngi ba la dep, ka Russia ka la byrngem byrsit ïa ka Finland da ki ktien ba sngewshyrkhei, ha kaba ka la ong ba ka Russia kan sa thombor ïa ka ri Finland da ki tiar nuklear lada ka Finland kam pynsangeh shisyndon ïa ka kam ban pynïasoh ïa lade sha ka NATO. Namar la ïoh jingtip ba ka Finland bad ka Sweden ki la pan jingshai na ka NATO halor ka jingkyrpad ba ki kwah kloi kloi ïa lade ban rung noh sha ka, namar ki la ïohi ïa ka jingjot jingpra jong ka ri Ukraine. Bad namar ka jingsheptieng kumta kine ki ri kim banse ban wad lad ïa lade khnang ba kin ïoh jingïada. Hynrei halor kane u Putin u la bynrap shuh shuh ba lehse kane ka jingleit thombor jong u ïa ka Finland bad Sweden kan long ruh ka thma kaba kham shyrkhei shuh shuh, ha kaba shibun tylli ki ri kin sa hap ban ïashim bynta lang. Bad ïa kane ka bynta la kham slem mynshuwa la don ruh ki nongïalam jong ka ri Russia kiba la dep ban ïathuh lypa ba sa shisien ka Russia bad ka Finland kin sa ïatyngkhuh biang ha ka thma. Khublei shibun paralok ba phi peit bad kyrshan ïa ka Khasi Data. Ha kane ka kynti mynta ngin ïa peit bad sngap ïa kane ka khubor ba ka Khasi Data kan wanrah sha phi mynta. Bad katba ka Russia ka dang leit ban thombor ïa ka Ukraine, la ong ba ha kaba sdang ka Russia ka la shim sting ïa kane ka thma, ha kaba ka la pyrshang ban kdiah jubor ïa ka Ukraine da kaba phah shipai shisien phah ha baroh ki liang, naduh South, East bad North. Hynrei ka Russia ka la bakla shibun ha kaba ka la kheiñ sting ïa ka Ukraine. Hooid, ka long ka jingshisha ba ha kaba sdang ka Russia ka la kurup ïa kiba bun tylli ki jaka ha Ukraine khlem da pynmynsaw ïa ki paidbah. Hynrei suki pa suki katba ki shipai Ukraine ki la nang ïoh bor, ki la lah ban pynher krad ïa ki shipai ka Russia bad knieh biang sa shisien ïa ki jaka na ki bynta jong ka North. Hynrei ka thma kam pat kut, namar u Putin u la ong ba ka jingïakren ïasuk bad ka Ukraine ka la kut. Bad katba ka Russia kam pat ïoh ban pynpra lut ïa ki ktem shipai ka Ukraine, da lei lei kan ym sangeh. Bad kum ban kyrshan ïa katei ka jingkren haneng bad ban pynkhlaiñ ïa ki shipai, u Putin hapdeng ka thma u la kylliang noh da uwei pat u rangbah shipai. Bad ha kane ka kynti u Putin u la thung da u Dvornikov ban long kum u rangbah shipai ba thymmai. Namar u ngeit ba u Dvornikov u lah ban pynkhlaiñ ïa ka kynhun shipai jong u, namar u dei uba la ïoh bad don bun ka experience na Syria. Haba ha kine ki khyndiat taïew ba la dep, ki shipai Russia ki la sngewthuh ba ki la bakla ha ka buit lane ha ka war strategy, bad ki la sdang ban kulmar, ha kaba ki la thombor tyngeh khlem da kheiñ shuh ïa u paidbah bad ki nongshun. Bad dei ruh na kane ka daw ba ha kine ki khyndiat taïew ba la dep, ka jingumsnam ki paidbah ka la shyrkhei bha ha Ukraine. Bad kaba sah mynta pat ka long ba ha ki bynta jong ka North, ki jaka ba ka Russia ka la ïoh ban teh lakam, ka la shim noh ïa baroh ki khunswet lane ki khynnah kiba la duh noh ïa ki kmie ki kpa, bad ka la pynrung ïa ki ha ka Russian education camp. Bad ka Russia ka la leh khnang ïa kane ba kan ïoh ban ai jinghikai ïa kine ki khynnah, khnang ba ynda haba ki la san bad la rangbah, kine ki khynnah kin ym buh kput lane shun ïa ka Russia da ka jingsngew ba ka dei ka Russia ka ri kaba la pynjot ïa ka ri jong ki bad kaba la pynïap ïa ki kmie ki kpa jong ki. La ong ba haba ka Finland ka la ïohi ïa ka jingumsnam ha Ukraine, ka la sdang ban sngewthuh ba mynta ka don hapdeng ka jingma. Bad u Prime Minister barim jong ka Finland ruh u ong ba ka Russia ka lah ban thombor ïa ka ri jong u lada ka rung sha ka NATO. Hynrei u pynksan ruh ba ka Finland ka long ka ri kaba la pynkhreh. Hynrei kiba bun ki stad ïatainia ka pyrthei ki ong ba kan long ka jingjot kaba khraw ïa ka Finland, ka ri kaba rit, kaba la tip kum ka ri ba kmen tam ha ka pyrthei, kaba don tang ba 55 lak ka jingdon briew, lada ka ngat ha ki kti ba triem jong u Putin. Mynta ka Finland ka shem ïa lade ba ka don hapdeng ka rukom ba lada shong ruh jhieh, ïeng ruh kynduh. Bad haba ka ïohi ba kam don jingshngaiñ ïa ka ba kan shu long hapdeng lane ban long neutral, kumta ka la pyrshang ban twad jingmut ïa ka NATO, ba hato la ka NATO kan pynkloi ne em ban kdup noh ïa ka hapoh jong ka. Hynrei ha kum kane ka por ka NATO ruh kam shym la ai kano kano ka jubab, bad ka la shu sngap man man. Hynrei haba u Putin u la ïoh jingtip halor kine kiei kiei, sa shisien u la pyrthen biang ba un sa ther tyngeh ïa ka Finland bad ki ri ba marjan jong ka. Bad u la ong ruh ba ki shipai jong u mynta ki la saphriang kylleng ki jaka, bad un sa pyntriem syndon na pdeng ka duriaw Baltic. Bad lada ngi peit na ka rukom long jong ka duriaw Baltic, ngi lah shisha ban shem ba lada ka Russia kan pyntriem na pdeng kane ka jaka, kiba bun tylli ki ri kin sa hap ban ïashim bynta lang. Namar kane ka duriaw ka tyngkhuh pud bad bun tylli ki ri kum ka Denmark, Sweden, Finland bad Germany. Hooid, ka long ka jingshisha ba ïa kane ka thma ba mynta ruh, uwei u nongïalam jong ka ri Chechnya u la dep ïathuh lypa la slem bha mynshuwa, naduh mynba ka Chechnya ka dang don shabar na ka ri Russia. To ngin ïa peit khyndiat ïa kane ka bynta. Bad ha kane ka video, une u nongïalam jong ka Chechnya u la ong ba kan sa don ka jingïap triem ha Crimea, bad ka Ukraine bad ka Russia kin sa ïakhun ha ka thma kaba shyrkhei. Katba ka mynsiem ka Russia ka dang sah, da lei lei kan ym klet ïa la ka jong ka thong. Bad mynta ka Russia ka dang bate ïa ki kot khalai, Bad sa shisien kan sa pyrshang ban thombor biang ïa ka Ukraine bad Belarus khnang ba kan ïoh biang ïa ka bor. Hynrei ïa mynta ym don shuh ki ri ha ka pyrthei kiba kwah ban pynïadei ïa lade bad ka Russia ha ki kam thma. Hynrei wat ha ki kam khaïi pateng, ka synshar ka khadar ruh ym don shuh kiba kwah ban pynjan bad ka Russia namar ki la ïohi ïa ka jinglong jong ka. Bad une u nongïalam jong ka ri Chechnya u la ïathuh lypa ba ka Russia kan sa thombor ïa ka Finland na kiba bun tylli ki daw. Bad kaba nyngkong hi ka long ba ka Russia ka thrang ba kan ïoh ban pynïar ïa u pud u sam, namar ïa mynta hi ka Russia ka la shah set kut ha ki ri Europe. Kumta ka Russia kan ym hun katba kam pat ïoh ïa ka lad ban pynjan ïa lade sha ki duriaw ka pyrthei, khnang ba kan ïoh ban plie ïa kiba bun tylli ki kad lieng khaïi. Hynrei wat la ngim lah ban ong ba ka Russia kan sdang ban thombor noh mynta mynta hi. Hynrei ka lah ban shim por 10 lane 15 snem ruh. Pynban kumba ong une u nongïalam ka Chechnya, katba ka mynsiem Russia hi ka dang sah, kane ka ri kan ym shongkhop hajuh. Hynrei kan pyrshang ban pyndep ïa la ka jong ka thong. Kumba ka ri Afghanistan hadien jong ka thma ka la ïoh ïa ka nam kum ka ri ba sngewsih tam ha ka pyrthei. Kumta horkit hordang ngim kwah da lei lei ba ka Finland kan sah bud nam ha ka history jong ka pyrthei kum ka ri kaba la kylla na ka ri ba kmen tam sha ka ri ba sngewsih tam ha ka pyrthei. Khublei shibun.